Ka FKG GP Southwest Kasil District Hak Jelam Presiden Uba Kenneth Jun Nonglight Bat Jones Ketri Uba Balse Kharbani Menta Kasi Kilahiar Ban Jurep Iko Factory Kibadan Haki Thai Nong Jiri Southwest Kasils Hakani Ka Jinglet Jurep Kaseng Kalakran Chai Balada Ka Nongrem Kipai Ba Kathain Kalong Bakabashai Ban Ong Em Iko Factory Namar Bakata Ikipai Ba Nong Song Kumta Kaseng Kam Omsha Dalile Bat Kan Hab Ban Pak Hang No Sisendan Re Lek Pai Ba Ki Ong Da Kumai Pat Kaseng Kan Saperkhat Kumno Ban Le Nang Ni Sakman Kabangi layok ban jurip hagani gasingi bat ngilayu I lejong ki khman yegini ku katori kulas dang ban yeng hagani ga jaka ga jongi hagani ga area ban nagri yang jonga seng ngi ai ka khubor ka basyai ba menta gasingi hadin bangi layok ban jurip kumning yo I ga jinglong jingman jongani ga jaka bat ngimpat don ai ban komen habiyadai bat kini ki ku katori langi khang ninginom khang Haringin sengap ya ka surjong babun balang ki badon hakane ke area ke jongi ladau puaj ba jong kane ke area jongi uang ba naklen jong sengi don kamban khangi haban khang nang di sekmat haringin nom parla ban ong menta hapi ki press ki media bar hau puaj ba jonong snong jong kane ka distrik ke jongi ba naklen jong ke FGP ngidon rengkat bar ki puaj ba ki badon hakane ka dong ka than ki be keduk ino di jing Hagi bayar deh begini kuk faktori nak liang juga seng ngin sashimi senjam kiba teng nang di sakman lada ngin sia chong ngin sia perkhat ngin sia thir ke bayar deh bat kini kuk faktori te nak liang juga sengi pa ni ka kubor ka basyai